Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kalalay ban bo jingtho ka Deputy Commissioner jong kani ka district bat ban kerpat na ka DC ban tuklar lem yaki school bakin map ni kampen jensur yaka by school jong ki kena namar bakum bakalong menta ki kme ki kpa ki yakendo jing e nakadaw ka jingwan lenshop jong ka jingpang klam COVID-19 ka KSU kala ai jingmut yaka DC ban yakren bat ki school bakin kampen jensur no khendiat yaka by school bakin map tang marsi tengru Agabedi bagi jinglong jingman jongkin kipor kisi pementa nakadaw jongkan ni jing kangdam nakaliang jongka KSU Southwest Khasi Hills District Unit Education Cell kapun pa jing sukya lor kajing un jingnam jong kikmi pa nabarok sarong giliang jongka district agabedi batka jing siew ya ka by school jong kikhon jong ki hakum kini ki benai nalor ba kadon kajing kedu haka bela kasi kumta ka siyam sing sibun ya kini kikmi pa bakin siew ya ka by school jong kikhon ka by benai ka by tuition bat ki babon ki jinglet ki badai hap school na kan ni kata so ki khandam e khamtam e kan ni ka jing kalong ye kitu ki khon ki ba school ha ki private schools ha kaleng jongka ri khasi chantia wala ni wat sabaru te ha ka bai dei kan ni na kaleng kaseng ni pen pau ji sokhya bat ngila ya kendo ya i Madam DC jongka Southwest Khasi Hills District ba in tuklar lam ha gudai bakan ni benta hot ni sotu na kaleng kaseng bakan ni kamdei gajing ka ba ngila bon weng tang na po ka district administration ngila pha ru city sha i DSEO nangta shaki nong mi khma jongka district ka jongi kata i ba HM Champliang ye i ba Renikton Lungdo ba i ba Pius Marwen ni pha ya kani khubor ba kaching kentu ba tinsim khialam ya kani ka benta bat kumju sha sarkar hi bor ko sarkar mekalaya ba kan sim khia ban tuklar lem markan ni kamdei kaching tang jong ki pai ba jong ka Southwest Khasi Hills District hande wat jong kacela Meghalaya hi borok kowe bat kaning isu ba kadon kam ya ka jinge trelang na ki bor sarkar ki department baper nang tabat ki pai baru kumtang ikentu ya ka sarkar belum lang ba banwan ra ya ka solution dan ibu mara ya ta ka jing penyabiang hapring jing ni jing kenang ba kan long ka jing suk lan ka kampen sting la kalong haki school la kalong ya ki kmi ki ba ka pan sieu ka by school